Ka samla Phyrnai Kyndait kaba dang 22 snem ka rta na ka shnong Mukhialong, East Jaintia Hills District, kaba dang pule fourth semester Bachelor of Arts ha Kiang Nangbah Government College Jowai, ka la long kawei na ki samla kynthei na poh ka Ri Lum Jaintia kaba paw bha ka jingïaid cycle ha ki jingïakhun kiba ka la leit ban shim bynta. Dang ha une u snem ba la dep 2023, ka samla Phyrnai Kyndait ka la ïoh rah ïa ka nam ba nyngkong lane ka takma ksiar ha ka XCO Open Women category jong ka 6th National Level MTB Tawang Cycling Competition ba la pynlong da ka Arunachal Cycling Association and Cycling Federation of India, ba la wan ban ïashim bynta da ki nongñiah cycle na kylleng ka ri India bad nabar ri ruh kumjuh. Kane ka samla ka la wan ba nyngkong kumjuh ha ka 5th Meghalaya Games 2024, kaba dang shu dep long shen ha nongbah Tura, West Garo Hills District. Ka la jop ha ka kyrdan XCO Women Open category Mass Start. U Mawphor haba ïakren bad kane ka samla ha ka por ba ka wan ban pyni ïa ka sap ñiah bicycle jong ka ha ka program pynkup burom ka Bam Jaintia Hills ïa ki 24 ngut ki samla kiba la shah hikai ban long kum ki security guard ha ka jaka training ka Bam, ka la ïathuh ba kum ka khynnah naduh u snem 2014 ka la sdang ka jingïalehkai sports lane ka athletic da ka jingïalam lynti jong ka para ba nyngkong jong ka. Bad ha u snem 2022 ka la sdang ban ñiah cycle da ka jingïalam u para jong ka. Ki don 11 ngut shipara bad ka dei ka khun ba lai jong ka kong Roithai Kyndait bad u ma Kmenlang Phawa. Ha kajuh ka por ka ai khublei kyrpang ïa ki seng ki nongñiah cycle kata ka West Jaintia Hills Adventure Cycling Association bad ka Meghalaya Cycling Association kiba la ai lad ïa ka ban leit ïashim bynta ha ka Tawang bad kumjuh ha ka Meghalaya Games. Push, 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 bakha last lap. Come on, come on, bakha. Yo, bait. Goal for the day. He's coming, he's coming. Wakha! Rajab Wakha! Nga Phyrnai Kyndait, nga jong sah ha Jingkhailong, East Jaintia Hills District. Nyngkong, sngewbha ïa ki Bouncers Association ba pynlong ïa ka program ïa ka sngi. Lyngba ïa ki, ïoh lad ïa ki media. Khublei shibun ïa ki media. Lyngba ïa ki, spread kane ka news ïa nga, ïa u mynsiem kiba leh kam juh. Te wa, nyngkong duh sngewbha ïa U Blei ba ïa luti wa ri wa sumar ïa nga, jinglai luti ïa nga, te wa man ka sngi. Ngan, da khlem U Blei, ym poi jingtong, ym ïoh leh, ym lang ïa ka sngi heini. U ju kyrchan ba ai bor ai mynsiem ïa nga ha ka jinglai luti ïa nga kam ka nongleh sport. Nga ai khublei ïa ka association jong nga, WJACA, West Jaintia Adventure Cycling Association, bad ïa ka MCA Meghalaya Cycling Association. Lyngba ïa ki ïoh lad u ïa chim, u chim bynta ha kane ka MTB Tawang, Arunachal Pradesh, u man ha ka snem 2023, ha ka December. Te ai khublei ïa leh ïa ki paralok parajor, ki kur ki kha, wa ai mynsiem na ka por sha ka por ha ka jinglai luti jong nga kam ka nongñiah cycle. Ai khublei leh khamtam ïa ki Bouncers Association wa sñiaw jingïachem jong nga ïa ki sñiaw la kam mo pha U Blei. Lyngba ïa ka Miss Pretty, ka instructor jong kane Bouncers Association. Lyngba jong ka ïoh ïachem mo sir President ïa u sir Kynjing. Te da sñiaw kam wa pha U Blei te ïoh ïaklam mo phi hynne. Kwah o practice wei kwah ïoh suk o wa ïa kiwi. Te practice ym em poi jingthmu u ïoh u man haduh kamni. Te dini wan ïoh kwah suk o u kung kung suk shaphrang. Ni training wa ïoh o ni da dep wa ei da ka Meghalaya Cycling Association man ko best ba kamnu u practice, wei kamnu u man kiba ïew balance ïa ka cycle, wei kamnu u bam, u bam la hap em kam i, kiba man energy, te hap ïa u control, ïa, to i hap ïa deal ïa u cycle, wei man leh wa off road ka cycle u ïa i no, te man i hap chem jingeh i tang wa hap practice bha i ïoh ki ïa deal wa ite. Cha ka jingeh wa ïa cha off road ka pynban ki wa hap climb ïa ka up, hap down ïa ka downhill. Te wa hap cross ïa ki lum ki wah kamte. Cha off road wan mut man clean ki surok te rah suk. Te wan hap pait bha i kam surok man ki wa si, man ki wa jet wa pra mo. Off road te. Te bad ko te lyngba ïong pa yu ïong nga wa ei mynsiem ïa nga. Lyngba ïong ïa cycle, chwa u thied u leh da dep ong chwa ïong nga. Thied da oi uni cycle te da lada jia u ïoh kreh ong te mut phi u pynemkam ka, hap pynemkam hok phi u poi sha ka thong ïong ka jingjop. Ym hoi pyndaw phi ka uni cycle ong. Te u man ko eh daw ne sa. Te ïoh mynsiem o te ïoh lad u man kam ka nongïaid cycle u represent ïa ka district, ïa ka state ïong nga. Kani ka chwa u lai o ïa cha ka MTB Tawang Arunachal Pradesh. Sñiaw ïa u sar Permen wa ei jingïarap ïa nga ka juk ka jak ka ba cha ïoh lad u pynemkam da ka wa ei jingïarap ïong u ïa nga. Khublei shibun ïa phi sar Permen. Nga kam ka nongïaid cycle, bun ki jingeh wa nga chem tang wa ïa cha agi. Kam ka cycle leh man ki wa sat dor. Ïong nga te dang man ki wa rap jem dor hi te kwah u ïoh, ma da ïoh lad da kwah u thied wa rap kham bha. Ïoh lad shuh u tia shaphrang. Lada em kino kino ki competition kine ki program ba pynban kiwi kiwi. Jinglai luti ïong nga namar na kwah leh ka payu heh ïong nga. Ïa luti ïong nga kam ka athletic naduh u snem 2014 sdang leh sport ka athletic. Te u payu chynrang ïong nga wa heh ïong nga wan naduh u snem 2022. Ïa luti ïong nga kam ka nongïaid cycle. Nga kyntu ïa ki para khroo khyllood lane para khynnah, ïa ki khynnah ki wa heh leh. Hawa em ïa ka sap kano kano wa i em i hap tia shaphrang bad ym hoi u buhrieh ka, ym hoi u saron i. Te lada em ino ino jingeh leh hap ïa chah i. Khlem jingïa chah ym poi sha ka thong ïong ka jingjop. Lada man i ki bru ki wa ïa chah ïoh i te wa mut wa thmu i. Wei lada man i ki bru wa kreh chitom, wei wa minot hok. Ym toh duh kreh chitom, wa minot hok, wa kreh chitom ban rah u ïa ki jingjop ïong i. Kwah u kyntu ïa ki paralok ni para khynroo, lada em ki sap ham saron, hap ku ki chakmat, wei hap minot bha phi, minot hok, u tia shaphrang, ham sarom, wei ham ap wa klam kiwi. Lada ap i wa klam kiwi, man poi sha ka thong ïong ka jingjop. Hap ïa chah i lada klam kiwi leh hap ïa chah i, hap lai ki lynti ïong i hi, ha ka lynti wa bha. Ym hoi ap ïa jingpynshoi. Bud kane ha jingkim ïong i bun bun kam kite. Te wa ym hoi ap ïa.